Kanegdeg All India Radio Shillong ka khubor ban puledo Richmond Kharlukhi kimat bakongsan jong ka khubor mentaga step ka Meghalaya State Commission for Women ka lapenlong ya ka Legal Awareness Program hamorung keneng ban pensungthu halor ki hok jong ki kenthai ka sarkar pedeng ka lapen bena baya RPR hajar teli ki yo nong kendong on penyaso bat ka Electronic National Agriculture Market inam kat hagasnam hajar arpho Barha Assam ya khat arteli gi district lapan mena bakilong ki belalat na kajinglit bar pathar ka khubor ka babnia ka Meghalaya State Commission for Women kala kersya balakersyan da ka National Commission for Women New Delhi hinin kesngi kala penlong ya ka Legal Awareness Program ka basisngi ha ka Block Development Office hamorun keneng ha ka district East Khasi Hills Ikong Thailand Panbo chairperson ka Meghalaya State Commission for Women ilalong ikong san ha ka negajingelang Hagajingkran jong i ikong Thailand Panbo ilong bagajing tmu jong ka Women Commission kalong ban penyo ya kajing bishar hok ya ki kenthai banyada ya ka hok jong ki bat ban kentiu ya kajing penkup bor ki kenthai ila banjur bagajing ajing tip iki kaman kalong ka badan kambha bat baki kenthai gi di ban tip ya lagi jong ki hok bat ka commission kan beteng ban penlong ya kajing ajing hikai ki kenthai ban long nong yalam bat anle ekane hakaleng ka jela Baran ai jing hikai ru yaki kena skol bat ki kme ki pa bamaki kenla ban ai jing hikai shpangkaan yaki kenthai bat ki kena kenthai ha ka be dei bat ki hok bat ki kamram jongki da ka bapet yak jing nang jor ki kam sneu persha ki kenthai ikong Thailand Panbo ila kentu ki dorbar snong ki seng bam dei sarkar bat ki seng kenthai banya trailang bat ka commission ha ka banya dai ka hok jongki kenthai khenang ban penla ki ban yo yak jing yelong marengkat ha baro ki liang ha ka jing im bat bakin im da ka buram ha ka im lang salang ka sarkar pedeng hinin kesngi kala penmena baya RPR hajar teli ki yo nong kendong on penyaso bat ka Electronic National Agriculture Market inam kat ha kesnam hajar arpo kum shibenta na kajing persang jongka ban kentiu ya kajing yo kinong rep da arsha habakren ha ka Agri Vikas hajar khatpra ha Bhubaneswar hinin kesngi Menteri Kena Katanat Karep Karyang ke Sarkar Pedeng Gajendra Singh Shekhawat ulong bayakini ki RPR hajar teli ki yo nong kendong on kentiu kerdan syaki Gramin Agricultural Market bat onda la penyaso bat ka inam ki nong rep kenla bande bet yaki marjong ki syaki nong thiet ka inam kadai kerensan baki nong rep kenla ban penya yo yaki marjong ki syakeleng ki jaka District Magistrate ka West Khasi Hills ula penjari ya hukum hapo ka kendon iwe saw CRPC ha ka District West Khasi Hills barokaway ka bamana ya kajing ti siap ar kajing khat ya siap naki wa bat ki road wa ha ka daulan nong khodom bat ki jaka bamarkhap klem dayo ajing betchwa na katnat environment bat ki kam klaw jong ka sarkar India ne na ka Environmental Impact Assessment Authority jong ka district ne ka jela kani ko hukum kalatre kam mardor tad hado bandapen mena da kumway pat ha ka jingil akai FIFA World Cup araja khat pra ha ka pre-quarter final balapen long ha Russia nin kamit ka France kalapen lem ya ka Argentina da saw gol lalai kani ka jingil akai para baya klan bor ha ka thop jong ki khat nre tli ki kenhon ya la akai jong ka prathai ka Argentina ka balajam khamsha khmat ha kani ka kenti henrei kalahap banit phayeng no adien bakal rem no ha ka France namar bahaka ni ka kadane la kai la penlong da ka knockout system ha ka ba ka kenhon ka barem ka hap banit phayeng no ha ka ni ka jingil akai World Cup ka bala penhon ni kinong pitkai ka France ka layo ban thep ka gol banengkong ha ka kala step leng ba ka penalty bala thep do a Griezmann ha ka minute ka bakat lai ka Argentina ka ba amshim ladu mensim kalala ban kekli abyang ha ba unong ila kai jongka Di Maria uliyo ban penki jar ha ka minute ka basaw puway ha ka kalamit jong kani ka jingil akai ka tarajur jingjob ka i komba kan no sak Argentina ha ka ba unong ila akai jongka Marcado ulayo ban thep gol ha ka minute ka basaw pupra Ndreshan ka France kalayo ban kekli biang ban penirengkat ya ka jing thep gol ha ka ba unong ila akai jongka Parvat ulayo ban thep gol ha ka minute ka basan puhnyo ka France kalanang ni obor ha ka ba unong ila akai jongka Weipat ulayo ban thep ya artli ki gol ha ka minute ka ba ndru pusaw ba ndru pupra hado kani ka kenti ka France kalayo ban thep da saw gol laar persya ka Argentina kani ka jingil akai kamchim lakut no hangne hendrai ka Argentina kadang yo ai ban thep da ka weipat ka gol lengba weipat unong ila akai jongka shwa ban kut no ka por ila akai
Dagini ke jinge tap gol markeliang ke France ke layok ban penliam ya ke Argentina da sau gol lalai ha ke bekut jong ke jinge lakai. Ha ke waipat ke jinge kun ke belalong hapreng ke Uruguay bat ke Portugal ke Uruguay ke lapen liam ya ke Portugal da argol la ke wai. Kani kedai ke All India Radio Shillong ke bawalam Syafi ya ke Kubor. Ha Assam ya khat arteli gi distrik lapen mena bagi long ki balalat na ke jinglet bar pathar hapo ke Swachh Bharat Abhiyan. Chief Engineer ketenat PHE Usomia Kumar Barwa uliyatho baya ke jing pensngutho lapen long halor ke jingle akut hakini ki distrik. Uliyatho shosho balashim sai ki weki lat ban penlong ya ki weipat ki distrik ha ke jela ki balat na ke jinglet bar pathar kat ha ke arterik ubnai Risau ke Senem Banwan. Uliyatho ru baki brio menta ki lapen kam dagi pankhana balashna ha ki yeng jongki. Ulong balashim ya ki lat banchna bat penbiang ya ki pankhana ha ki kiper slasha. Salngut ki breu bakenthop ya arngut ki khna apule ki layap bat arngut ki weipat ki lamensau ha ki jingja aksiden kali baper ha ga distrik Barpeta letho ki pulet nin kesni. Kawai ke kali ke lalit tenra eka nor ke bahe hajan bandar kowa ha ba arngut ki breu ki la khlat ashen. Ya arngut ki belam mensau ha kene ke jingja la pen ket no sha aspatal. Ha ka weipat ke jingja arngut ki khna apule basyong ha ke skuter ki la khlat ha ba ke trok ba pen herstead kala tenra eki nadien ha dala para letho ki pulet. Menteri Khana Ketenat Electronics bat Information Technology ke Sarkar Pedang USS Ahluwalia ule keren bat kisamla ki baterai hakalan Information Technology ha ka Manipur Information Technology Park ha Impal henin kesni. Bon kini kisamla ki dai ki banaki lightly ki Business Process Outsourcing BPO kata ka Cube 10 Technologies ke Unitrans Solutions bat ka RK Marvin Communication na Impal. Ha kede ke jeng kendo Ahluwalia ulong bagapor kan sapoi ha baki beriau kim dan kam banlet syajngai bandie ne pen pauna mi ki jing dia namar baleng ba ki BPO ne ka internet lala bandie ya ki AKA da ka basuk ha gini kisni Shosho ulong ba ka jingdan kini ki lightly ki BPO ha ka jela kan pen mentoy ya ki samla ki baterai syadram bat kan kentiuru ya kayo ka kot jong ka jela Ulong ru baka Digital India Program jang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi kalayarap iki samla ke jela ban penurlong ya gijing ang not jongki kam tam bakim dan kam syo belit tray jengai tan nala ki jongki shnong Ulong ru baha ke senam arajar kat sau keladan tang arteli ki company mobile phone Hagari henrei mentapat keladan palat ya ke sispa arpau teli Bat katto ke kubor kalakut akan nega step ke balawan Syafi nak All India Radio Shillong. Hakapor prabajeng ini so ke Delhi Station nak benta ke kubor Hindi ke banbot dak ke kubor pareng hakapor prakat san minute. Ngipen kan mai pikinong ngap bah hakapor prashteng nak nega station pinyo ke kubor ke tan stay lam mingi hakak ten pareng. Snop haban up menta ki kubor na Delhi ke por menta ke agenda partat praduna san minute.